Kumne u ong U Trai, Genesis ka lynnong kaba 20 dkhot kaba 3. Te U Blei u la wan ha u Abimelek, u syiem jong ka Gerar, u nong Philistia, ha ka jingphohsniew mynmiet, u ong, men sa ïap da shisha. Namar kata ka briew kaba me la shim ka long ka tnga briew. Men sa ïap da shisha, namar kata ka briew kaba me la shim ka long ka tnga briew. Kane ka dei ka jingkren ka jong U Blei ïa u syiem Abimelek ha kata ka por. Namar ba u syiem Abimelek u la shim ïa ka tnga ka jong u Abraham, ka Sara, bad u wanrah ïa ka sha ka ïing ka jong u. Hynrei um shym la ktah kti ïa ka, um shym la pynmynsaw ïa ka, lymne um shym la pynjot noh ïa ka. Hooid, la thmu ha la ka dohnud ban shim tnga ïa ka, ban shongkurim ïa ka, hynrei um shym la pynjot ïa ka. U Blei u la khang noh ïa u Abimelek ban leh ïa kata kaba sniew. Abimelek u jubab ha khmat jong U Blei, u ong, hato men pynjot noh ruh ïa kata ka jaitbynriew kaba hok ka jong me? Naba une u briew hi, kaba mut u Abraham, u long na kata ka jaitbynriew kaba hok ka jong U Blei, ka jaitbynriew kaba la jied ka jong U Blei. Ba U Blei u la jied ïa u Abraham ban long ka jaitbynriew ka jong U Blei. U Abimelek u phai ktien sha U Blei, u ong, hato kane ka jaitbynriew kaba hok ruh men pynjot noh ïa ka? Naba une hi u briew u Abraham u da ong ha nga, kane shisha ka long ka para jong nga. Bad ka hi, ka mut ka Sara, ka tnga u Abraham, ma ka ruh ka la ong ba une u Abraham u long u hynmen trai jong nga. Na kata ka daw, da ka jingsngewsngur ha ka dohnud bad da ka jingkhuid ki kti, nga la leh ïa kane. Sngap ïa kata ka jingkren ka jong u syiem Abimelek. Une u syiem u long u syiem uba don burom, u long u syiem uba khuid ha ka dohnud, u long u syiem uba bha ha ka jinglong jingim. Bad hooid, um shym la leh kano kano kaba sniew shisha ban thmu sniew pyrshah ïa ka Sara. Namar ba u Abraham hi u la ïathuh ba ka dei ka para ka jong u. Bad namar ba ka Sara ruh ka ong ba u Abraham u dei u hynmen jong nga. Te u ong, ha ka jingsngewsngur ka dohnud bad ka jingkhuid ki kti jong nga, te nga la leh keiñ ïa kane. Te U Blei ruh u la jubab ha u syiem Abimelek ba sngewtynnat bha. U ong, nga ruh namar kata nga la ïohi bad nga la tip keiñ ba me la leh ïa kine kiei kiei da ka jingsngewsngur ka dohnud jong me. Lok ba ïeit, U Blei uba bishar, U Blei ba ïohi lut ïa ki dohnud kiba ngim lah ban buhrieh ha khmat jong u. U ong ïa u syiem Abimelek, nga ruh nga la ïohi bad nga la tip keiñ ba me la leh da ka jingsngewsngur ka dohnud jong me bad ka jingkhuid ki kti jong me. Dei namar kane ka daw ba nga ruh nga la khang pyrshah ïa me ban leh pop pyrshah ïa nga, bad ba ngam shym la shah ïa me ban ktah ïa ka lane ban pynjot ïa ka Sara. Hooid, u la wallam ïa ka Sara ha ka ïing jong u, u thmu ban shongkurim ïa ka, hynrei um shym la ktah ïa ka. Namar U Blei u la khang. U Blei uba ïohi ïa ka dohnud jong uwei pa uwei u briew lane ka briew kaba don ka jingsngur ka dohnud, kiba long transparent bad U Blei, ba don ka jingkhuid, ka bym don ka jingbuhrieh ha khmat U Blei. U Blei ïarap ban khang na kano kano ka pop kaba uta u briew u leh pyrshah ïa U Blei. U Blei u khang noh ïa u Abimelek pyrshah ïa ka ban leh pop ïa u bad ïa ka ban ktah ïa ka Sara, tang namar ka daw ba u Abimelek u leh da ka jingsngur ka dohnud, u pyrkhat da ka jingkhuid ka dohnud. Um shym leh ïa kaba klim, kaba awria, hynrei u leh da ka jingsngur ka dohnud. Hadien kata U Blei u ong, te ka dkhot kaba 7 ba sngewtynnat bha. Genesis 27, sa pule ka ong, namar kata to ai noh pat ïa ka tnga jong uta u briew. Namar kata to ai noh pat ïa ka tnga ka jong uta u briew. Naba uta u briew u long u nongïathuhlypa bad u nongduwai. Haleluia. U Abraham u long u nongïathuhlypa, u nongduwai, u briew jong ka jingngeit. U Blei u ïathuh ïa u Abraham kumta, bad u ïathuh ha u Abimelek ba une u long u briew u nongïathuhlypa, te un sa duwai na ka bynta jong me, te un pynim ïa me. Lymda kumta, lada mem pynphai noh ïa ka tnga ka jong u ïa kane ka briew sha u, men ïap da shisha. Bad baroh kiba dei ki jong me kin ïap da shisha. Ym dei tang u Abimelek uban sa ïap. Hynrei ka ïing ka sem jong u, ka tnga jong u, ki shakri jong u, bad ka hima ka jong u. Abimelek u leit sha Abraham, tang step u la khie, bad u la leit sha u, khot ïa u bad ong, balei ba me leh kane kaei kaei kaba bakla pyrshah ïa nga? Me leh pop pyrshah. Me wanrah ïa kane ka pop halor jong nga bad halor ka hima jong nga. Abimelek u sngewthuh ba kata ka jingleh ka jong u Abraham ka pynlong ïa u syiem Abimelek ruh ban leh pop. Ka jingshukor ka jong u Abraham ïa u ka pynlong ïa u Abimelek ban leh pop. Ba lada u syiem Abimelek u leh pop pyrshah ïa U Blei da kaba shongkurim ïa ka Sara ka tnga ba ïeit ka jong u Abraham, ka wanrah ka jingpynjot ïa u nyngkong. Nangta ïa ki khun ki kti, ka ïing ka lok ka jong u bad ïa ka hima. Te u syiem Abimelek u kylli u Abraham, me ïohi aïu haba me wan ha kane ka ri ka jong ngi? U Abraham da ka jingkhuid ka dohnud u ong, haba nga wan ha kane ka ri jong me, nga ïohi ba nga pyrkhat ha lade ba kane ka jaka, kane ka jaka ba ki briew kim tieng burom ïa U Blei, kim sheptieng ïa U Blei. Namar kata nga la ong ha la ka dohnud, kin sa pynïap ïa nga namar kane ka Sara ka tnga kaba bhabriew ka jong nga. Kin sa pynïap ïa nga, kin sa shim tnga ïa ka. Namar kata ban lait im ïa lade, bad ban lait im ruh kane ka Sara ka tnga jong nga. Nga la ong ha ka ba kan ong, hangno hangno ba U Blei u la pynïaid wir ïa ngi ba ngin poi kano kano ka jingjia ha ka jingim jong ngi, to ong namar kata ba une u long u hynmen jong nga. Bad nga ïathuh ruh ïa ka jingshisha ba ka Sara ka dei ka para jong nga. U Abraham u shongkha ïa ka Sara kaba dei ka para ka jong u. Hooid, kaba sngewphylla, kaba sngewkumba ngi ai mynsiem ïano re ïano hangne, hynrei em, kam dei kumta. U Abraham u phla u ong ba ka Sara ka dei ka para jong nga, ka para shisha jong nga. Namar ka dei ka khun jong u kpa jong nga, tang ba kawei na kawei pat ka kmie. U dei ujuh u kpa, namar kata ngi long shipara shisha, ka dei ka para jong nga, tang ba ka dei ruh ka tnga jong nga. Te na kata ka daw, ka dei kane ka daw ba U Blei u pynjia, ka wan kane ka jingtim ha u Abraham. Bad ka Sara ka la long lyngkhi haduh ki sngi ki jinglong tymmen jong ki. Imat kum ka jingpynshitom ïa kata. Ka don ka daw tynrai hangne balei ka long lyngkhi. Hooid, ka don ka jingthmu ka jong U Blei, tang ba ka don ka daw tynrai jong ka pop ha ki ruh. Namar kata ki long lyngkhi ba kim ïoh khun haduh ki sngi ki jinglong tymmen. Tang ba tang na ka daw ba u Abraham u pynkohnguh ïa lade ha U Blei, u ngeit ïa ka jingkhot ka jong U Blei. U don kata ka jingngeit ba kata ka jingkular ka jong U Blei kan jia ha u, bad u bat skhem ïa kata. Bad u da ngeit ruh ba uta uba la kular ïa u, u long ba don bor ban pyndep ïa ka jingkular. Bad ïa kata ka jingngeit ka jong u Abraham la ñiew ha u ka hok ka jong U Blei ha u. Ba la ïoh diam ïa ka hok ka jong u, U Blei u la pyntykut noh ïa kata ka jingtim baroh kaba la ngat ha ka Sara bad ha u. Bad ki la wai noh, U Blei jong ngi kynmaw ïa kane kawei, u long U Blei u bym ju peit than ïa ka jingleh jong ngi. U bym ju ñiew than ïa ka jingleh bakla ka jong ngi. U sngewsih, u kthang mynsiem. Hooid, ha kaba ngi leh bakla. Hynrei u kham jied bad kham ñiewkor ban peit ïa ka dohnud ka jong u briew. Ka dohnud ka jong u Abraham ka dei ka dohnud kaba bat skhem triang ban beh thong ïa U Blei bad ban ïoh ïa ka jingkular ka jong U Blei. Shah shkor, pynkohnguh, bad u leit sha kata ka jingkhot ka jong U Blei. U da bat skhem ïa kata. Bad la kata ka jingngeit jong u la ñiew ka hok ka jong U Blei ha u. Ba U Blei u la pynwai ïa ka jingtim. Ka la long ka briew jong ka jingkular. Ban ïoh diang ka jingkular ka jong U Blei, ka jaitbynriew kaba U Blei u ai ha u, ka dei ka jaitbynriew kaba la jied da U Blei hi. Kaei kaba jia ngi ïohi hangne shuh shuh ka long ba, te lada u syiem Abimelek um pynphai noh ïa kata ka tnga, te kata ka jingtim ka wan ha u. Hooid, shisha U Blei u la shoh ïa u Abimelek. Bad kam don shuh kata ka jingkha khun ha ka lok ka jong u bad ki kynthei kiba don ha ka ïing syiem baroh. Te ynda haba u la leit ban pynphai noh ïa u Abraham ïa ka Sara, te u Abraham u la duwai ba U Blei u la pynkhiah ïa u Abimelek, te ka tnga jong u ka la pun khun. Bad ki kynthei ha ka ïing ka jong u, ki shakri baroh ki la sdang ban kha khun. Sngap, ka dei ka kambah ka jingjia ha kaba u briew ba la sleh jong U Blei u duwai na ka bynta u syiem Abimelek. Ka jia shisha ka jingpynkhiah, ka jingpynim ka dei ka ïing. Wat ktah ïa uba la sleh jong U Blei. Kane ka khubor ka long, ha khmih men ïap da shisha lada me ktah ïa ka tnga ka jong u briew jong U Blei. Bun bah ki briew ka jong U Blei ba la shah ktah ha ki bor jong u Soitan, ha ki bor ki mynsiem bymman, ha ki bor ki jingdum, ha ki bor ki jingpang, kino kino ki dur ki dar jong ka jingeh kaba lah ban ïakynduh ha ka jingim. Kiba bun hi ka dei uta u tynrai ka long ba u Soitan u don ban treikam, lane ban attack, lane ban ïaleh thma, lane ban leh pyrshah, ban wan kiba bun ki dur. Kynmaw ïa kane kawei kane ka ktien jong ka jingkular ka jong U Blei. Wat ktah ïa kata ka tnga men sa ïap shisha. Pyllait noh ïa ka, pynphai noh ïa ka. Lymda kumta men ïap da shisha. Bad u Abimelek u la pynphai. Haba u pynphai ïa ka tnga ka jong u Abraham ka Sarah, u pynphai ruh da ki langbrot, da ki masi. Sngap, bad ryngkat ruh bad ïa ka 1000 ka rupa ban ai ha ka Sarah, ban ong, ha khmih, nga la siew sha u hynmen jong pha. Namar ba ka long kum kata ka jingda mynrang khmat na bynta jong pha ba nga la pynjah burom ïa pha. U siew kylliang, u nongshun u hap ban siew kylliang. Lada u ktah ïa ka ïing ka jong ki briew ka jong U Blei, la ka dei u tnga, la ka dei ïa ka tnga, la ka dei ki khun, men ïap da shisha. Soitan u ïap da shisha, ki nongshun, ki mynsiem bymman kin ïap da shisha. Lada ki ktah ïa ka ïing jong ki briew ka jong U Blei. Markata, long shlur, sngewkmen. Une ka jingleit ka jong ka Sarah sha ka ïing u Abimelek ka long shisha, hooid ka por kaba ka wan phai, hooid ka por ba ka leit ka sngewkthang mynsiem ba hap ban len ïa lade, ban hap ban sacrifice, ban aiti, len ïa lade, ban ong ba ka dei ka hynmen, ka para, bad u dei u hynmen jong nga, ban ïehnoh noh ïa u tnga, bad ban leit ban aiti ïa lade sha ka ïing u syiem. U Abraham ruh u leh kata tang ba U Blei uba ïohi lut na dong sha dong u map, u shah shkor ïa ki. Bad ynda ka la wan phai, ka wan phai ryngkat bad ka jingkyrkhu. Ba u Soitan u teh u khum shipor, u wan ban attack, u wan ban bat shipor ïa ka ïing ka jong ki briew ka jong U Blei. Ha khmih u hap ban siew dep. Haba u pynphai, u pynphai ruh ryngkat bad ka jingsiewdor. Briew jong U Blei kin ïoh diang. O, la don na pdeng jong phi kiba la shah keh, ba shah khum, ba sngewthuh ba ka don ka attack, ka don ka jingïaleh thma, ka jinghiar thma ka jong ki mynsiem bymman jong u Soitan ha ka dur jong ki jingkhum, ha ka dur ki jingpang, ha ka dur ki jingsngewsih, ha ka dur ki jingjynjar. Khmih, ynda haba ngi ïaineh bad U Blei, phi ïaineh bad U Blei, U Blei un ai pynphai pat, u Soitan u hap ban pynphai pat ïa kata. Bun shah wan ryngkat bad ka jingkyrkhu. Abraham ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ha kata ka ri. Bad u syiem Abimelek u ong, to khmih ko Abraham, ha kane ka ri ka jong nga bad ka hima jong nga, ha khmat jong me to shim ïa kano kano ka jaka haba me mon. Pdiang ïa kata, shong ïa kata, men long hangta da ka jingkyrkhu. Bad u bless, u kyrkhu kylla ïa u Abraham. Ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw. Namar kata to ai ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Hangno hangno phi don, ka don ka jingpynlait, ka don ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka don ka timing, ka por ka jong U Blei ban pynlong ïa u nongshun jong nga bad jong phi ban siew kylliang, ban siew dep ïa kaba u leh na ka bynta jong nga bad jong phi. Ki briew ka jong U Blei ki don ïa kata ka bor, ka iktiar, ka ktien ka jong U Blei. O, men ym ktah ïa ka, pynphai pat ïa ka. Lym kumta men ïap da shisha. U Blei u sneng ïa u Abimelek, u pynphai sha u Abraham. Kumjuh ruh U Blei u sneng ïa ki riew bymman, ïa ki nongshun, ki mynsiem bymman, ban pynphai biang ïa kaba dei jong ki briew ka jong U Blei. Hana nga bad phi ruh ngi don ha kano kano ka jylli jong kata ka jingleh bakla, kumba leh u syiem Abimelek ruh, to phai sha U Blei. Kylla kaba mut, namar U Blei u ïohsngew tip naduh shaduh. O, lada ngi leh kum bakla ha kano kano ka jylli jong ka jingim ka jong ngi, to ngin phai sha U Blei. Pynrit ïa lade ban aiti sha U Trai. U Blei un siew dep ïa ka kular ka jong u kaba bha suda kaba wan na U Trai. Ba bha bad ba janai ka wan na ka khet ka jong U Blei. U Blei jong nga bad jong phi u long U Blei jong ka jingkular, u pyndep ïa ka kular. To U Blei un kyrkhu na ka bynta jong nga bad jong phi lyngba kane ka khubor. Ka kyrteng ka jong U Trai, lada phi donkam kano ka jingsyllok ka jingduwai, lah ban phone ïa ki number, lah ban ïasyllok na ka bynta ka ktien ka jong U Blei ban ïaduwai lang. Ngi long tang ki khun kiba rit ka jong U Trai. Hynrei U Jisu Khrist uba U Trai u leh ki kam ba ha phi. Na ka bynta ka burom ka jong u. Amen, amen.